Kaken hun dream kabaya khun persha ya udrok ha ka jela kalahiar sharilum garo ban penshai bat pen klan shu ya ka jingela ban pen snuthu ya ki pat ba halor ka jing sniu jong udrok kani ka kun hun kala ban khreru ban bu bun tili ki jaka sumar rehabilitation center hakeleng kari lum garo layathu uba Francis Kharshieng director ka dream hakilar pathai khubor nakaliang u director habakran ha kijingnya lang ki balalong ha ka arpulai berarpu sautarik rengkat kajingnya don lang ki he sorkar na kitanat bapher ulai yai ban badai tang kajingnya trelang nadu ke sorkar ki ken hun trimon sngoba bat khamtam e ki pai ba anla banrat dengkhong ye udrok ha ka jella hakani kajingnya lang lawan ban shimbenta do deputy inspector general of police western range Deputy Commissioner, Superintendent of Police, West Garo Hills, District Social Welfare Officers, ki NGO baya trelang hapo ka dream, bat kinomi khmat na ki balang bat ki seng balang na barok ki district Karilem Garo.